Uwei u briew napoh Surat uba ki khot u Raju Kalakar. Ka kyrteng jong u ka dei u Raju Bhat. Hadien ba ban ki jingduk, ki jingkyrduh bad ki jingeh kiba kthang ha ka jingim namar ka jingbymbiang ka kamai kajih, ka lok jong u ka la ïeh ïa u marwei. Kumta ka la leit phai sha ïing jong ki bahaïing jong ka bad u sah noh marwei. Kumta ka ban ka jingsngewsih bad ka jingkthang mynsiem ha ka jingim jong u. Hadien ba u ïakynduh ïa uwei u paralok jong u, bad une u paralok jong u u ïohi ba u kthang bad u jynjar mynsiem. Kumta une u paralok jong u u la ong ïa u ba un rwai da kawei ka jingrwai. Kumta une u Raju u la shim da ki maw lyngkhot lyngkhai artylli bad u la sdang ban kynud bad ban pynwan sur ïa kawei ka jingrwai rim kaba la rwai da u Sonu Nigam ha ki por kiba la leit noh, kaba kyrteng Dil Pe Chalai Churiya. U la rwai ïa kane ka jingrwai hapdeng ka jingkthang mynsiem ryngkat bad ka jingtied jong u ïa kine ki maw ha ka rukom kaba wan dur bha. Une u paralok jong u u la record ïa kane ka jingrwai kaba u la rwai ha katu ka por. Bad une u paralok jong u u la upload ïa kane hapoh ki social media. Bad kane ka jingrwai tang ha ka shi sngi ka la tam ïa ki 100 million view. Kumta kiba bun ki la kwah ban ïakynduh ïa une u Raju. Bad ha kata hi ka por une u briew u la sdang ban pawnam. Kumta u Sonu Nigam ruh u la ïakynduh ïa u bad u la sdang ban shna biang ïa kane ka jingrwai ha ryngkat kita ki sur lane kita ki jingtied jong une u briew da ki maw. Bad hadien ba ki la rwai ïa kane ka jingrwai, ki la upload biang ïa ka hapoh ki YouTube. Ïa kane ka jingrwai la ak lang ryngkat bad une u Raju Kalakar ryngkat bad kiwei pat ki social media influencer kiba pawnam jong ka ri India. Kane ka dei ka story kaba shisha shaphang uwei u briew uba duk bad ba kyrduh. Hynrei haba ka sap ka don ha u, wat hapdeng ki jingsngewsih bad ka jingkthang, u kylla long uwei na ki briew kiba pawnam ha kine ki sngi hapoh India. Hooid, ngim lah ban tip ïa kaei kaba la shai, ïa kaei kaba la shi sngi. Hynrei ïa kaei kaba ngi tip mynta, ïa kata ngi ïathuh khana. Kiba bun ki para samla hadien ki jingsngewsih bad ka jingkthang ha ka jingim jong ki, ki shim da kiwei kiwei ki lad ban jah kita ki jingsngewsih bad ka jingkthang ha ka jingim. Hynrei kaba sngewsih ba kiba bun ki phai sha kiei kiei kiban pynjot ïa lade bad kiban pynjot ïa ka lawei. Hynrei kumba ngi i ba une u Raju hapdeng ka jingsngewsih bad ka jingkthang, u leh ïa kaei kaei kaba don ha ka mynsiem jong u, u pynpaw ïa kata ka jingsngewsih da kata kaba u rwai. Bad hadien kata u la pawnam ha baroh kawei ka ri India. Kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, mano ba tip, ïoh ba katu ka jingsngewsih bad ka jingkthang kaba ngi ïakynduh ka dei ka lad ka kabu ïa ngi. To ngin shim ïa kiei kiei, la ka long ka jingsngewsih, ka jingkthang ne ka jingkmen, tang kum kiei kiei kiba ngi hap ban ïaid lyngba ïa ka jingim. Ngin ym shim than ïa ki ba ki la long kiei kiei kiba kut ha ka jingim jong ngi. Namar ngim lah ban tip ïa kaba la shai la shi sngi kaei kaban jia. Khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.